Thôi ai ngồi blay biếng xây xiên hay Singapore để nghe kem mo hai cái jing saat ne hai cái jing kriat cái jing kerku cái jong try cái don hai cái jing cái jong i but habangi ai cái por show hai cái bangi nang yo mat susu ya cái jing kerku cái jong u hai cái jing em cái jing day cái jong i but utrai di hagani kam kenti ke taru ini ya pusan biang na ka kitab Genesis ya ka bangila sedang la katugan ni benai mensua bat ngilai apoi mentah ha ko nong ka bakat wei kat khot ka ba akun yo ha do ko nong ka ba hat rio bro wei a lai sao lên nong siteng ye ini puliam tak sengi te wat ju kuslai te ha be de bagani ke benta nda itu kan ya play jembut na benta pedeng jong gini ki sao li ke nong pat kade ke nong ke bakat ar ke khot ban kong hadu ke balai ke nong ke bakat ar ke khot ban kong hadu balai ya ke bala pesngo ni ke po dai no ngalam ke syakri menero ti utrai ulong hau abram Tukhilet no mamehi nalagadri banagi kur banagi yeng ukpa jome sya kadagari ka bangan sapen i hame bat ngan pelong name ya ka jaj benreu ka bakrau ban ngan kru yame ban ngan pen krau ya ka kerdeng jome meru menlong ka jing kerku bat ngan kerku kita ka bakerku yame ngan tim yau tau bat tim yame bat i ka jaj benreu baro ka perthai kin long ke bala kerku hame atrai ni pani ke jing start ke mana be ke trai nam ta kan ka tien ke jome bahkan su thiet ha ka jingem ke jongi bangin su thu ya ka ai ke bamla keren nadu ki por ba menshwa me keren ru hadu kini ke si bomta nam ka tien jome ka ne bam jukot ki ke trai mi ayu mi por nam ta ki shakri ke jome ki ba wan lang she ka ni ke jing slok ha ka ni ke yeng jong jing duai Bani aingu re me blai ke bala plai ke pon ne gieng kisam ban sengap ikan ika jikai ne ka tien ke jome ha ka ika khidmat ka menta bani dwai ru blai ne ke pon nam ta ka jing penan kam ke jome ya ki jumut ju perkhat ke jonga sintur ke jonga bangala banya sam ka tien ke jome khnang ba blai kan long ka ba tei bat ka pensan ni ke banget ke jome bakin nang san blai bangin nang san ko trai Haga ka jinglong rong ba ka bahau ko ni miu Jesus Christ ni duai mra kri ka por ka basa baro ni IT hau men sim jome teng jong Jesus ni duai amen kitab Genesis ka nong ba khat wei benta ka bakut jong nong ba khat wei hadu ka nong ba khan rio ka bangin pet benta ka singi ban ka bawang mene benta pedeng jong ini ki nong par ka dei na ka nong ba khat ar ka ban kong hadu ka balai u Abraham dei ka jitu kana spong Abraham kadai ka balay asngaw nakapor si kapor nado ki sa school ka bangilet bat hai jito kana ki seng tai ngenum klet ki jito kana sa pangjong Abraham dai ka bangi tip pagkatien jublay kadai ka par kadai ka par ksiar ka par mau kodor ka bajliw dai ka bakat bagi nang ti nang syem ka jing kodor joka bagi jing jliw ko jongka bat ka nang long thamai si thamai ha ka jing ko jongi rapi puli ka tien jublay dai pensyam ba Pini ida kawai per karukom, pini per kawai per kaliang namar sisa kat banginang keren, kat banginang pusan nginang i bau blay dalam hai kebubuan bagi benta nak ketien ke jongu. Te aingu blay bagi ke por ngi awan pusan biang ni ke jingim jong Abraham, bat ke banlong ke jih kairu na benta jongi haga ni ke singi ke momenta. Iu Abraham lakuat iu kepa joka jinget ke jongi. Bat ketien jo blay dei syabau jisu nong pilong kilok ke jonga. Dei nado Abraham ro dei lakhot yu dei parlok jong blai ka kitab jong Jacob ko nong ar khot apulai kong bau Abraham dei parlok jong blai nata dei pa jong baro ki banget ukpa ya baro kita ki banget haka siti nong rom kanong ko basau kad khot ka bakhat wei dei new Abraham dei haka ni ka benta jong ka ting jong blai akwa banonra ni ka por ka dei Naga jing em go jong Abraham bat ka jing kerku syaki pat kijat benrio. Wa Abraham bat ka jing kerku ya kijat benrio haka pertai hi bar go wei.
Di habang ipet kay kebaja syakmat jong nong bakat way nilai i mensua bakal adon ka jing silai ka jong unuwa kapor jong nuwa nong bakat nong banrio nata hadin jong silai sa setang ka yeng ka jong unuwa bar hadin kata na ka yeng jong unuwa la roi biang ka pertai hado kata-kata kalau roi biang ka pertai ha ka jing bon brio angai kembangi i kat banang roi ka jing bon brio kata ka jing baman ro banang roi nata ki brio kila lendet no kelalendat no wadi blai bala thau ya kiru nama kata kila poi ban mani ya ki blai thau ki ba ki jaj pe ki jaj but hakawi ka por lo ong ba kilas dang ban ya lomlang ki ong ban ni dia tei no ya wei mat sa jingkan mau ba on sa jingkan mau ki ha ka ni ka sla perthai ban pen sa na melode lo ong ha ka kitab Genesis no khat wei ka hot ka ba sao lo ong ba ki ni ki brio ha ba kila roi ki ong tong ina tei ya mat Dei uban kot hado habeneng bat uban pensa na melade haka kendong pe ublai i ka donut baga jing temu ka badan hapo jongki ba kamlong ka badai kamlong ka babha ba kalong persya pun ya ka mon ka jong blai ba ubri upersang ban penkot yalade hado habeneng ka balong ka jaka syong ka jong blai bat ban pensa na melade haka ni ka kendong ba ublai i ka jing temu jongki ba kamlong ka badai kalong ya persya ya ka mon ka jongu lang ba ublai ulapen ba kalano ya ka kitien kitliet ka ba kelai keren Lapen bakalano ekdien terlihat di kebala keren, bat kata kajing tei, kot kajing tei yau mat babel. Di yau tahu mat sak kenmau, lapen kelem no, bat kibri kelas sakmano, namar kem ya sutu syu kekdien keterlihat. Long ba ubleu lapen sakma ki keleng kepertai halaki kenja kdien kebagi keren, bat sami ki jat penriu baro awai kepertai haga jinge per jong kektian ka de gawai ka bapen per ya gawai ke jaj beriu na gawai pa ke jaj beriu nimang tang ka jaj beriu aktin kasi jongi ka ka kenja beriu ma ka kenja beriu kumat ki tribes dei hadu ki badan tang la menong ke badan tang komba sispa ngut ki beriu ani arspa ngut ki beriu ki basyang si ki jeka bamkot menu-menu banlaj kita ke di kenja beriu long ba kaktian joki lapen ya perno mau blai i ka jing temu joki ba kam long bat kamon ka jong blai bat kan mau pat ublai udai ubala dep kular ban siu spa banon ra biang ye gibreu sha u ka maula thao namar ula i yau jing thao jongo hapdeng jong jing thao baro dei ubreu ba halor tam ya ka bau blai u nyau kor pat ublai wa ai ya ka sim ai ya kata dur hau di la beriu umtip wa laki laki jaj beriu kentip ya kata pelan ke jong blai jing temu ke jong blai na do menengkong handai ublai unele bet wanora biang ye kita jaj beriu sya ka bertai nama kata hapreng ja kita kiri jong ki khaldi hapreng ja kita ki sinong ki babun ba hapreng ja kita upat bu baba babun belen ha ka jing roi jong ka bertai ublai ula jetkan yau Abraham banlong ke jing terku ya kita kijat benriu ha ka pertai baro kowe nama kata ha kini kid khot ke ba ningkong hadu ka balai kani ka lenong jong ka khat ar lenong jong ka kitab Genesis kani ka lenong jong ka jing kular ka jong blai ka lenong jong kata ka jutang ya ka bau blai wang ngan sa kerku pat ya ki benriu ka pertai baro kani ka lenong ha ka bau blai udan banong ai sekijat benriu jong ka pertai baro lingba ke jingjiet ke jongu yau Abraham na preng jong kita ki kenja benriu ke besong saudong jong u yang itep ya kani ke jingkot ke jong blai Abraham blai lo khat Abraham bakini ki kendon ya ke bau labo uang blai un pelong ya ke jat benriu ke bakrau na Abraham dei ikan mau Abraham ha ke jinglong temen ke tengah ju ke temen kem simla dan khon blai uang yau Abraham ka we kesngi kimi sa sahed beneng kemudian ki keluar sahed beneng kemutangan penmi ya kajat benriu na kesengkai ke jome kat ubang namla banyo kat usiap jong keduriau hangta long bau blai ulakular ni wong ngan pelong ya kajat benriu ke bakrau na ka yeng jong Abraham na tahu wong gubnu syu wong ublai un kerku ya u Abraham un pelong kajat benriu un kerku na tahu Abraham un long ka jing kerku Mnei tang buku Abraham, long ka jingker ku ke par ki jaj beriu. Na tau blai on pen krau ya Abraham. Dei on pen krau ya Abraham kat hadu ba
Đấy kata kejat benriu ke ban buat pateng la pateng na ka yeng ko jong Abraham kan nemla ban klet sapang jong Abraham. Đấy kan nemla ban klet sapang jong Abraham. But udai ka benta pedeng ke bang i ba ublai dai ulasai ha ka testament ka berem banlong ka jingsa kan mau nam ta kejat benriu ke ba ulajet but shadow sanga ba sapiru banlong ka jikerku lingba ka yeng ka jong Abraham. Nata uang nang ta ka uang susu ke dekat ke belai ngan kerku ya ke kerku yame to boleh uang ngan kerku Abraham bat ngan kerku pat ke kerku yame ke no kenu kijat bendiu saudang jong Abraham ki ba ai ke jing kerku yo Abraham ke yo ke jing kerku nata uang ngan tim ya ke ba tim yame kanu no kijat bendiu pak baile persya ya kata kijat bendiu ke ba ublai unsei na ke singkai jong Abraham ublai uang ngan tim ya kata kijat bendiu. Đấy, cái này cái kalong cũng cái gì thua paro, kalong rồi cái bầu bèo kren, limba cái jat beriu bầu bèo sasai na cái yeng jong Abraham. Nanti uang bat ya cái jat beriu baro, ha cái percaya cái long cái bala kerku hame. Cái jat beriu cái percaya baro, cái niyo cái jing kerku hame. Đấy, kalong sisia kamta nama na cái yeng jong Abraham, na kayo Ishak, na cái yeng jong Ishak la kai ki khat arjat ki kon Israel. Nakayo Jacob kat arjat ki kon Israel ban naga yeng jong Israel nakayo siem David naga yeng jong David ba kamta der pni haga jinghiar pateng la pateng hado ban nakayo Jesus Christ naga yeng jong Joseph bat ka Mary but now Jesus Christ kawan ka jingkerku syaki jat bendeu jong ka petai baro kata ka plan jong lay ka bana bom jukut syabam jukut baling ba ka yeng jong Abraham on sawan ra biang ban siuspa ya ki jat bendeu jong ka petai baro barangi puli ya ka ketian ke jong blai habangi sat na ka ketian jo be habangi pet ya ka testament berem khamtam le ngin iba ka fokus ke jong blai ka dai bet ya ka ga jat benriu Israel bar ka jing penem ka banwan lingba ka ga yeng Israel nama kata ka jat benriu ka balami na ka singkai jong Abraham ka ga jat benriu Israel bar ka ni ka jat benriu ka ba blai la jet bat ka jing thmu ka ga jat benriu jong ka jing thmu kaba ublai unsius pa apat ya ka percai baro kawe lingba uji sukes ubalawan naka logieng golong sem jong kani gajat benriu ublai ula kerku ublai ula penkrau Abraham bat Abraham lolong ka jingkerku ya gajat benriu baro ki babu ka jingai hautrai jongi uji sukes